Kan number Henrius pa sa pusaw. Henrius pa sa pusaw. Ki antifon en yero yami kutrai but en pendon buram yami shi junam. En yero yami kutrai but en pendon buram yami shi junam. Kan number pras pa nyopuwe. Pras pa nyopuwe. Hallelujah.
hai chakasla ngriu spa lai phuai som hang yang lang ka ktien ublei ka jingpen em kawan na ublei jongi ubasong halor ka khet bat na u khon lang brot ka jing yero ka puram sim ka jing start ka jing aingo ka buram ka bor bat ka jing khlan ha ublei jongi junam amen ka sembut lingkon melong ukres sukhon ublei bem to isnayengi Milong Kristus ublei bem to isnayengi me ubasong hakamon jong ukpa Milong Kristus ublei bem to isnayengi ka buram ha ukpa ba khon ba man siam ba khon Milong Kristus ublei bem to isnayengi kanamba ndriu spa sau phu nyau ndriu spa sau phu nyau duai ha ukres ubalong usngi basisya ujing syai ubom jupa ban pensyai yangi kunong pem tu ai gm yangi Kutrai nong thau nong bu ni ai ngu eme ha kene kasngi batmai pat ni shotman ha kasngi jing mi pat kunong pem tu ai gm yangi tu umensiam jongme unhikai yangi banle ekamon jongme tu yada batupten denti yangi da ka jing start jongme kunong pem tu ai gm yangi Yalam yangi banyo banta da gachingkaman ha kayu khares bakun gupsa yangi da kaktien bat kamet jongme kunong pem tu ai gm yangi ko kanrat tu ai hangi ya kijingker khu jongme wat langim long kibabet ni ai ngo yami nado kadonot kunong pem tu ai gm yangi ko pa chungi ba baneng kanang kabukul kren chume karwan kai ma chume kalong kamon chume ha kando ba baneng Tuai imenta kichung bam chungi kabala kasmi batuma bingi green tang chungi
Kembali mami balas niwingi, arwada namin isya kachupun syoy, raid beladingi nagabas niyo. Ablay try kan rat, ay ba kijing mot jeng perkhat jongi, kidlong bet tangya ki ay ki jong umen siem. Ay bangin pensngong bahaya me barabor, haki ktien bat ki kam jongi. Ngi panya kane, daw kures utrai jongi. Ngin sim na kanamba pras pa lai posau. Kanamba pras pa lai posau. So bahangin yang lang baro. Kakateng ukpa badukon badaman sem bakoj. Amen. Ka jingi jong try jingi Jesus Christ bad ka jingi jong oblay lem bad ka jing sulok jong men sem bakoj kidan rengkat bad pi baro. Ringkat bat piru. Kohan men ko para ha utray Jesus Christ menta kasngi ngi lapoy ha kasngi utray lajya kaba khat hanyo. Hakane kasngi kadai kasngi kebekerpang na kebanta kabalang solansar kabalang Katolik kecungi bat kumjuru na kebanta kaparis kecungi namar ngiru ngisim benta ya kecung rakhe jong kabalang hi barokaway ningkong na syabe kane kasngi kadai kebekerpang namar ba kikun samla jungi nadu kasngi thading menin kilapan lejpor ban puson yala ka jong ka jing em ban sngap ya ka ketin ka jong blay ya ka sur ka baw blay ula kren lengba iling do so blay I Father Rafael Mayong
Hakajing shisha ide bansa adu menta kasngi hanrei ka jing kerki jing i ban pendap ya kowe kekam namar ide inong hikai hapo Sacred Heart College Shillong berkajing pe ke jing i ya kabubon kikam kadan kekam ke bekerki ke ba iha banle menta kasngi dan mata kedau imla ban rengkat ban ngi hakane kasngi te ngiduai kerpang ken nak benta ki khun samla jungi ki balawan ban duai retreat ai bagane ke jing duai retreat jungki nadu kasngi thoding menin ban benta kasngi kan yarab yaki ban puson yala ke jong ke jing em bar kerpang banang em ke jing em ka babha kumjuru hagane kasngi kumau mene mangi kum kaparish ngishim benta ban leburam ya ki breu lane ki mei ki pa jungi ki balahe ki balasan hakaktin pareng ngi khot yaka grandparents ba an elderly day kasngi ke bangi duai kerpang kasngi ke bangi buram kerpang ya kilong kmi kilong pa ki bala kenjo lane latam house usnem ubahan rupau te hakane kasngi ngi duai kerpang na ke benta jungki habadai bat kene kasngi ke bangi buram ya kine ki balahe lasan ki bala rengba ko hanmen ko para ngasngeu ban khot ye pi iwei pai wei kawe ke jingtho ke bangi lapule na ke gospel jong Matthews bat kumjuru ngilap ya kene ha ke gospel jong Lukas gospel jong Matthews kalanong ke bahnyeu kalan ke bakhat ar ke baong kumni do to others as you want them to do to you le yakiwei kumba ki pi pikwa bakiwei kin le yapi le yakiwei kumba pi pikwa bakiwei kin le yapi kane kadai ka bangi de ban le na ka banta kine ki balasan ki balang rangba yo i menta hakane ka imlang ga salang ga jungi bon ki khon ki ti jungi kim sem don shu kata ka jingburam ya ki kimi ki pa jungki ho yolese hangne ha Paris jungi yolese hakane kathain nongstoin jungi dangduna hanrei haba philai chakiwe gi chaka shasor shilong bat kumjuru sha ridkhar ngiyo i ba ki khon kimdon shu ka jingbrom yala ki kimi ki pa ki khon kimla shu banri ban sumar yala ki kimi ki pa haba kila temen haba kila no kerata ki pensa yaki sha ki jakasa ki ba la temen lasan den mata kedau kane kasngi ka khot ka wer yang ai pi ko hanmen ko para bangin bu ya kane ke kentin le yaki we kumba ki we lada pi kwa ba ki we kin le yapi kata ka bangin dai man le man kasngi ha ka jing em jungi ban buram ya ki bala temen ban buram ya ki balasan ban buram ialah kikimi kikpa bat kane kade ka jing hikai ka bangiyo om dei na ka balang hanrei hakai ha naka ka jing hikai jong kikpa temen jong kari khasi jungi kane ka bangiyo ka jing buram ialah ya ki belasan kawan ra ka jing ka jing kerku ha ka jing em jungi den mata kadau ngakhot ngawari pi to ken ngin buram ialah ime pa ngin buram ya ki balahe alasan ki bala temen om dei tang hakane kasngi ke bangi duai hakane ke mas om dei tang hakane kasngi ke ba ngi penkup jan ki ka jan ka baret ka sabti ka baret hanrai man kasngi ha ka jing em ka junga ka jung phi ngi dei ban buram yaki wei ngi dei ban le ka babha na ka banta jung ki namar maki ki lale ki kam ki babha shikat dei na ka banta junga ba jung phi menta kasngi ngayeng hangne namar imei pa la pani nga ka babha yolese phi yo i kajing duna ka junga kajing tulot ka junga hanrei imei pa junga kalhika yanga ka babha pi yang hangni pilong Kristen Katolik namar ki kimi pa jung pi kilapan hai kilapan san ye pi kilapan i ye pi ka babha dein mata kadau man kasngi ngide ban kan mau ya kane bang ngide ban buram ya imei pa jungi ngide ban buram ya ki balahe ki belasan dein mata kadau ko hanmen ko para ha kane kasngi to ken ngin puson yala ka jong ka jing em kumba ublei uang Moses haba uyakendu u haulum sinai
Moses kajaka ka ba mayeng kadai kajaka ka ba khoj kadai kajaka ka ba kantang loj lau bread yakis lipar ke jume bread yakipop kisang ke jungpi ko han men ko para ha kane khlemat rai but rai kut halade marway bangan bread no yakine kipop ki banglale hakine kisngi bladap ngile pop langba ke jingmut ke jing perkhat jungi ngile pop lengba ki tin ki bangi kren ngile pop lengba ki kam ki bangile man khlemat man kasngi din mata kadau ngikan mau yakin ki bau trai uang how Moses loj yagi juti jung me ko Moses namar ka jaka ka ba me yeng ka de ka jaka ka ba khoj badu trai uang kuj kumju haki as apostol ke jungu haki senran ke jungu lara pikan mau ba pi pen piles new yano lang ba ka tin ke jung pi lang ba ka kam ke jung pi I ke jing terwa jung pi lej bat pen yesuk kata ka bau trai uang hanga ba de pi hadin kata wan ban terwa ye ke jing terwa wan ban priang yu jisu bat ki khna samla jing inado ka sngi ke benengkong ha kamas bakhuj I father ila puson ye ki shphang ka yu khores bakhuj ka bangi puli man kapor ha ka sithi benengkong jong u Paulus saki Kristan ha koren wong uno bayeng hakmat kaduan kudapat haswa ba un priang yu trai ha ka yu khores bakhuj un kniit un puson yala ka jong ka jing em baladau lab baudon kanu kapop ladau lab badan kanu ka jing tuna ka jing tulot ka jing uhaban pen kuchwa yala de hadin kata priang yo trai bad ladangi priang yo trai hakat pop kasang ka jing pi haka jing tulot breu ka jingi om dayu trai ba penrem yang ngi henrei mangi hingi penrem namar ngi bam bom hok ngi di bom hok yakasnam bat kamet ka jung kres kane ka ba u Paulus bukhoj u khot wer yang abaripi ko hanmen ko para der matagdaw hakane kisni ngin posan ban ngin pekmi yala ka jong ka jing em hadu kano shisha manga ban mapi ngilong kita ki breu ki babidor ban priang yo trai ha ka jing em jungi jar halade posan pekmi yala ka jong ka jing em bat ngin priang yala de bangilong kinong pop hakmat ka jong trai bat ngin penmap keng na kabanta kine kipop ki bangilale khnang ba manga mapi habangi pediang yo trai kana gajing pediang jung yu kam long katak ba penrem yang I hanrei ka long penban ka bawan ra ka jing e ka jing kerku ha ka jing im ba marwe jungi ha ka yinga sam ka jungi bat ha ka balang hi barok away da ka jing sngoret ka jing ye khmaro trai to ke ngi duwai ba ngi penmap da ka ba ngi sim bentalang ha ka ka jing duwai nga phla hau blei badan bor baro badapi ko hanmen ko para bang lale pop sibun e da ka jing prakhat da ki kten da ki kam da ka jing leklet da ka jing le pala jonga da ka jing le pala jonga da ka jing le pala bakraw e jonga namar kata ngakarpa dia kamaria bakhoj kabaya isa kathai soti ya ke angel bat kirukoj badapi ko hanmen ko para manduwai na kabanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis ne yangi madalama bigi pop jungi unyalam yangi sha ka jing em bom chukot amen to isanay go try to isanay go try to isanay Christ is an
senai go try senai go try toy senai. Dong ini aduai, hakane kamas kebekut, iduai kerpang, na kebenta kini kijingtmu, baper jungi, na kebenta i Maria Trenyang, bat Simon Trenyang, barke kisingka jungki, ai botrai, nai ki kijingkoi kijingkia, kemet berkansim, bat kinang la susu ban le baha ban im baha kijing im jungki, kum ki khon ki jong blay. Kaying kasam jong i Babu Edward Marangar bat Biola Mary Apiau kipen pau kajing sngungu kajing yaro kajing ki yoblay na kabanta kajing kerku kajing e kabakilayo ban nginang duai kaying kerpang na kabanta jungki bablay nang kerku kerdo susu ya kaying kasam jungki bat kerpang e nong ai ki kajing kot kajing kia hakal yang kamet bat kamansim ngiduai na kabanta ki khon jungki ki badan hapdeng kajing pule bakin laban job na ban yo so bat katong jong kajing em jong ki ngiduai na kabanta kaying kasam jong u prostar nongfut bat Nisha Kharbani bat arngot ki khon ki jong ki bakindan barabor hapdeng kajing kot kajing kia kerpang e na kabanta unathan ba menta kasngi urakhe kajing dap jong u sisnam kajing walong breu sakane kaprathai ai ba unang yo ya kajing kerku kerdo jong blay unang he nang san kajing te breu ha kajing te blay iduai na kabanta kaman sembalaklat no jong i rafe dan laisa lingda ai botrai unmap yakipop kisang kilat kitam gidona kajing u badun yalam yu ya kaman sem jong u sha kajing subneng iduai na kabanta ilok jong i bad kumjuru na kabanta ki khon ki ti jong i iduai na kabanta kaman sembalaklat no jong u Proter Kharbani Monica Solang Piau Milky Solang Piau Sylvester Lingkoi ai botrai unai ki ya kajing jathai bom jukut ngiduai na kabanta kaying kasam jong i one job lang karmau long bat i liquina lingdo bat ikon jungki ublei unang petelenti ya kajing temu babha jungki kham tame bakin yo ya kajing et kajing snei jong blei bat kajing kot kajing khia ngiduai na kabanta kaying kasam jong i Dominic Lingkoi bat Josephine Lingdo ban hiangot ki khon ki siu jungki boblei nang panyaj bha
yakikam ke jam jongki hapok kaying kasem bat kumjuro ngiduai na kebanta i hilarious lingdo ba oblay kta i ba inyo yak ta gajing su gajing kemen ha gajing em ngiduai ru na kebanta i peaceful lingdo ba oblay nong kerku i ban job yak gajing em ban job yak thong jong gajing em ban sakri oblay lang ba gajing e gajing isne gajing u ngiduai kerpang hagane kasngi nagbanta ki khun samala jong ka paris ka jungi barakhat ki basim banta hagane ka jing duai retret barkum juru kito ki ba klam yolat ban wan sim banta ha ka jing duai retret namar ki kam ke jam ke jungki barkum juru kito ki balandat ya kane ka sur ka bau bleu khod ki ban wan sim banta ban ngi duai ru nagbanta ki ne ki me ej pa ej ke jungi ki me pa jungi ki balasan ki balarang ba bangi burom yaki hagane kasngi langba kane ke jingduai hakamas bakhoj bar ke jingle burom jungi haden jong kamas ai boblay trakan rat unang kurku kurdo yaki langba ke jingkoj ke jingkhia hakamat berkaman sem ba makinang lasyo ban kedaw lanti ban yalam lanti ya ki ying sem jong kaparish ka jungi hi baro kaway ko blay konong da jong kiba kermen hame ubaklam me omdan baskem omdan kabakhoj to the karhai ke jingi sne jung me halor jongi ba me unong sansar ban me unong yalam ngin nang ban pandan kam yaki e ki babha ki badu no bakumta wat mentahi ngin nang ban baskem yaki e ki bane daw trai jungi Jesu Christ kon jung me ube embat basansar rengkat bad me ha ke jing yalong kaway jong men semba khoj ublay junam la junam amen Kajing puli na ka kitab Genesis kalnong kabakat pra kad khot arpo ter hado kabalai po ar ha kito kisngi utra ulaong namar ba kajing pertasla persya ka Sodom bat ka Gomora kalong kabajam bat ka pop jongki kalalong kabakraw shibun ngan lek hiar ban pet ladabaro kajing le jongki kalalong katkum kajing pertasla kabalapoy syanga Badlada kamdairu ngan satip hangta. Kum kita kibreu kilapai nangta, bad kilalet shopang Sodom. Henreu Abraham udang yang hakmat utrai, teu Abraham ulawan hajan bad ulaong. Hato dasisya men penjat lang ya kibahok bad kiboman, tarai ladadon san pongut kibahok hapok kasnong. Hato men penjat ya kata kajaka, bad men om pelat ya ka na kabenta kisan pongut kibahok pat kibadon haka dalele mame wadle kumta ban penyap ikibahok lembat yakiboman bakumta kibahok kisyakum kiboman wadle mame kumta hatu kat unong bisar kaperthei baro kawei un omle yakabadei hangta utrai ulaong banganda syam hasodom san pongut kibahok hapo snong ngan pelat yakata kajaka barok kawai na kabenta jongki u Abraham ulapai ktin hakmi ngalasimti nalade ban keren hautrai manga ubalong tang kadaumet bat utpei tharai lada kiduna san na kisan phongut kibahok hato men penjat yakasnong barok kawai namar baduna san ngut te ula jubab ngan om penjat yaka lada ngasyam sau posan ngut hangta u Abraham ula kren biang ya uong tharai don tang sau pongut hangta ula pai ktin na kabenta ki sau pongut ngan omle yaka te u Abraham ula ong to utrai un om bitar pan ngan kren biang tharai la dasyam tang lai pongut hangta ula jubab ngan omle yaka lada ngasyam lai pongut hangta ula ong hakmi ngalai simti haladi ban keren ha utrai tharai ladang ngasyam tang ar pongut hangta ula jubab
Nakabenta ki arphongut ngan om penjot yaka te ulaong. To utrai om bitar pat ngan kran biang hinrei satang kane shisin. Tharai lada syamtang shiphongut hangta ula jubab. Nakabenta ki shiphongut ngan om penjot yaka. Kaktin jong utrai. Kasam kabasis pa lai pupra ka number pras pa san pun rio. Kasam sispa alai pupra ka number pras pa san pun rio. Ngin roi ka antifon ka paningkong kidkhot ngin roi iwei ar lai rio nyau bat nyau pra. Jing is
Kajing puli na kasiti u Paulus bakut syaki Kristan hakolese. Ko para latep lang yapi badu Kris ha ka baptisma ha ka ba yapi ru lapan mi pat ringkat badu da ka chinget ha ka bor jong ublay ubalapan mi pat ya u na kibayab. Bad yapi kibalayap ha kipop bad kajing bom ot share ya ka do jong pi. Ublay ulapan long ban imringkat badu Kris anda ulamap yangi ya kipop jongi baro da kaba uweng no ya kakot rai penrem kabayeng persya yangi da kijing dawa jongka katkum kaan ya kani ulaweng no udasa prek yaka ha kading pna kaktin jong utray. Kaburam mat kajing yaro yame ku Kris en yaro yame ku siem jongi tang mami marway ubamap yakipop jongi kaburam mat kajing yaro yame ku Kris. Utrai udan ringkat bat pi. Kajing pule na ka gospel bakut kat kum u Lukas. Kaburam hame kutrai. Ujisu uladang duai hakaway gajaka. Endaw ladep Uwe na kisenran jung ulong hau. Kotrai tohikai ingi banduai. Kumba uyonis ulahikai ya kisenran jung Ujisu ulong haki. Haba piduai toong. Kokpa kan long kabukut kakerteng jung me. Kan wan kahima jung me. To ai hangi. Kajenbam jungi kabahala kasngi. Batamab yangi. Ya kipop jongi namar ngiru ngimap ya baro kibales neu yangi badwat yelam yangi sha kajing penshoy ulaong haki uno napi ubadan uparlok bad unlej shau hakapor shiteng senya baduong hau kolok ai kelyang se yanga laitli kikpu naba uparlok jonga udang supoi na kajing na kabawan jingwan bad ngamdon jinbam ban ai yao bad kumta pat unjubab napo ying watlia yanga ya kajingkang lakhang bad kikun junga bad nga ngilatia ngamla ban ki bad ban ai yapi ngaong hapi walada ki bad ai yu namar baude uparlok jungu panban namar ke jingkerpat jungu un sakhi badun ai hau kat kaba udon kam te kumta ngong hapi to pan badan sa yapi to wat bad pin sa shem to tit badan sapli hapi naba kat ubapan un yop diang bad uta bawat un shem bad how ta ubatit and sapli uno ukpa napdeng jongpi ladau kun jungu upan dokha hagajaka ban ai dokha un ai da upseng lada upan da kapeleng un ayu da katham te lada mapi pilong kibasniu pitip ban ai ki e ki babha yala ki kun
กัดโนเลยป้าอุบาบนึงอุไอดาวมันซิมบคุดฮากิโตกิบปันนาโอกะกอสเปลจองอุตรายกะจิงเรอยาเมกุคริสก็หันมันก็ปาราหาอุตรายเยซูคริสต์ladangi pule ya kajing pule kebenengkong naki kitab Exodus bad ladangi pule bah ya ke gospel ba menta kesngi kahikai syai kedar yang badepi bad ngis ngutho ya kajing pule ke ba kaktin ublei kakhot kawer yang yepi ban pusan sepang kajing em jong kajing duai sepang kajing duai barang ngitip bad ngiduai man kasngi ngitip kay kajing duai man kasnam man kapor ngipusan habang ngilay sekretariat ngiyos ngeu sepang kay kajing duai balay ngide ban duai bad ngilay ya kata man kasngi ha kajing em jonga bad jong pi Henry hadu kano sisya ken ngis nguthu ya kene kajing don kam jong kajing duai. Menta kasngi ngiyos ngeu na uwei na ki senran jong Jisu wan shaw Jisu wong tohikai yengi banduai tohikai yengi banduai hato ngi ong na am halade ngahap ban hikai yalade banduai ban ngong ne amilade ngahikai yaki khun junga yaki bahing junga banduai kane kade ke jingkeli ke ba une u ap usanran uwan shu Jisu ko kanrat hikai yangi banduai den mata kadau ngingi haban keli halade mata kesngi nga la hikai ne em banduai yalade ban ngala hikai ne em yaki khun junga yaki bahing junga yaki breu junga banduai ngelahi kai na em banduai ngela persang na em banduai ban ngela le na em ka e ka bangi dai ban le haba ngi duai kisanran jung Jisu habangi pej ya ke jing em jung ki yo i lut thik pathik ya ka e ka ba u Jisu le shib bun ba ki kampla hakmat jong kisanran jong u kisanran jong u kiyoi bau Jisu uyaj halor ka kisanran jong u kiyoi bau Jisu ube no ya kiksoj na kito gibreu kibasate sakum hoksoj kisanran jong u kiyoi bau Jisu u le kampala dak wapsa ya kito kisan hajar ngut dak kito kikpu bat kidokha kisanran ki yoi bau Jisu upen em biang yo Lazarus upen kod yaki baduko upen yoi biang yaki breu ki ba malla upli yaki skor jong gitu ki ba kelut baro kine ki yoi Henry ko hanmen ko para kine kisanran jung u kim sem lech sau Jisu bat kim sem laong hikai yangi ban le kam phla kim sem laong hikai yangi ban yaj halor ka hikai yangi ban pen em yaki bru ki balayap lane ba peniaj yaki baladeko kim syam wan ban pan ya kane na utrai jung ki Jisu Henry ki wan hakmat jung Jisu kyang hikai yangi ban duai balai ki ne ki senran kim syam ong hikai yangi ban le ki ne ki kampala Henry ki ong hikai yangi ban duai namar ki yoi haswa bau Jisu ule yaki kampala barakoj ki kampala ki bangilap yala de upen lej por ban duai yala de upen lej por ban duai de mata kadau ko hanmen ko para ki wan so Jisu kong hikai yang ban duai namar kis ngutho bat kitip bat ki yoi ba u Jisu le yakine ki kampala baro da kajing duai bat lengba kajing duai
Den mata kedau manga mapi mentakas ngi kumong mene ngi de ban keli halade ngi laong ne mi halade try hikai nga bangala banduai ngalaong ne mi halade bangade ban hikai yagi kun junga banduai ngalaong ne maladi bangade ban hikai yaki bahinga sem junga yaki breu junga baro banduai kumong na basdang hoit ko hanmen ko parangi duai Henry balay ken ngi duai Bon sin ngis ngutu ngiwan banduai hakman jung utrayu belai jungi namar ba ngi don kam yau ngiwan banduai namar ba ngi don kam yau ladangi duai namar ba ngi don kam yau kata kadei kababaklah Bat kata kajing mut kajing perkat kajunga kajung pi kata kajing wan jungi banduai hakmat jong utrai kalong ke babakla ladang iwan hakmat jong utrai banduai tang namar ba nga don kam yau namar ba nga don kam ya kajing koit kajing kia Henry ko hanmen ko para ngi haban sngut hushai ladang iwan banduai Ngiwan baduai nabar ba ngi yau trai namar ba ngi yau trai nabar ba ngi shania hakabor jong u nabar ba ngi shania hakabor jong u dein mata kedau ngi dei ban duai kohan men ko para habang ngi pusan sepang ka jing duai don sau benta lane ki ong aktin pareng 4 aspects of prayer. Sautali kita ki daw ki bapenlong yang ibanduai hakmat jong utrai. Kabadingkong kadai kane. Namar ba ngidon kajing ijo namar ba ngidon kajing ijo blay ngiwan banduai ban yaro ban pendon buram bat ban mane yo. Namar ngidon kajing ijo den mata kadaw ngiwan man kas ngiutrai ha yimne Om day nakano kedaw Henry namar bangi ijo ngiwan ban maneyo ngiwan ban pendan berom yo ngiwan ban yaro yo kata kadai kadaw kemnengkong keba mangi ngiwan ban duai kabar ngatip bangalong ubriu batulap ngatip bangalong ubriu baduna ngatip bangalalepop ha kejing im gejunga ngawan hakmat jong utrai banduai namar ngadon kam ban penmap ya laki jong kipop ngadon kam ban penkuj ya laki jong kipop kaeken ka pelong yipi banwan banduai man ka jenmit kaeken ma pelong yipi banduai ya rosary kaeken ma pelong yipi banduai man kasngi haba peace dang trei lane hakap shua ba pin bamja lani haswa hamasta ba pikitia lani menmid haswa ba pin letia kae ba penlong yipi banduai keli la de nga haban keli la de pi haban keli la de nga haban jubab ya la de pi haban jubab la de pi mla ban jubab na ka banta junga nga ngamla ban jubab na ka banta jung pi ha ka ba khado pi haban jubab hakmat jong utrai nga haban jubab dalade hakmat jong utrai kan mau ya kata kohan men ko para kabasaw kabalai amde kabalai ngiwan banduai khmat jong utrai namar ba ngalong kumni namar utrai uij yanga utrai uri sumarenga den matakraw ngahab banwan banduai khmat jong u ban yaro yo ban ai kata kajing yaro ya utrai namar kajing bha kajing spon namar kajing e kajing isnei namar kajing ri kajing sumar kajing u yang abadepi kabalai kabasaw kohan men ko para klempep habang iwan banduai ngi haban wan ban IT yalade IT ya kajing em jungpi IT ya kajing long kajing man kajing pi IT ya ke e kabapi kendu ha kajing em jungpi larade kajing suk IT how try Ladai kajing IT how try. Ladai kajing snusi IT how try. Ladai kajing kelumar kebapi kendo. Ladai kajing syapen rem kebapi kendo. Kebapi piamat kajing im. Ngidai ban IT yaki how try. Kini kidai sauteli kidau kiba ngiwan hakmat jong try. Nganong biang sajisin kebeningkong
ban mane yau trai ublei jonga baar ngawan ban pla ya laki jong kipop laki jong gejing duna jonga hakmat jong utrai ngawan ban priang ya kene gejing duna jonga hakmat jong utrai kabalai ban ya ro yu ban penon ban ya ro yu ban ai ngoyu na ka ban ta gejing ba gejing sebon jong u kabasau ban IT ya lade ngalong kat bangalong nga IT ya lade how try ko hanmen ko para ngiduai man kas ngi klempep ngiduai man kas ngi klempep hanring ya ban keli yala de menta balai shau trai skap ya gejing duai jungi ngis ngi tho ke gejing duai ngile ya ke bangi dei bele ban duai hanre balai shau trai jubab ya gejing duai junga bat jung pi bat habang ngi duai man kas ngi pe yala de ban ngi sneu bau trai skap ya gejing duai junga bat jung pi bat ai ya ke bang ngi pan balai sha don sibun kidau ke bangilap na ka jing tho bakut sibun kidau ngilap na ka jing tho bakut hanre ngakwa banyeu an lai tali kidau balei utrai ngap ya ka jing duai jingi bad habang yi duai utrai ngis ngeu ban ngis ngu tho ba utrai ngap ya ka jing duai jingi bad umai ya ke bangepan kine kidau ka bangilap ningkong na sabe na ka kitab jong khohalat kalanong kabalai kalain kabaningkong kaong kumni don kaayom na kabanta ki e baro don kapor na kabanta ki e baro don kapor bantung don kapor banot don kapor ban kha don kapor ban yap don kapor jong kajing kemen don kapor jong kajing susi kadon kipor ya ki e baro kane kabangilap kabaningkong dei mata kadau utrai udon laka jong ka jingtmu na kabanta jong abat jong pi udon laka jong kapor ban ngap ya ke jing duai jong pi ban ai ya ke ba pipan ladangiwan ban duai sikenta khmat jong trai ngimla ban komplain hadin sikenta balai trai mema ya ke bangapan namaru trai udon laka jong kapor ban jubab ya gejing duai jong pi nang dapat kitab no prophet Isaiah kalanong kebasan pusan kalain keba prab bat keba kendai kaong kumni gejing mut jong pi kimlong kum gejing mut jonga kalanti jong pi kamlong kum kalanti jonga kajing mut jonga ba jong pi kam dei kom kata kajing mut ke jong trai kajing mut ke jong trai na ka benta ke jong pi yole se dei kajing pang kajing sitom kajing mut ke jong trai na ka benta jong pi yole se dei kajing kajing jinjar kajing mut ke jong trai la ne ka mang ka bha ke jong trai na ka benta ke jong pi yole se kam dei ban long u officer la ne ban long u nong hikai yole se om dei ban long u tau ba he ubahanyo bakrau batri Henry udon laka jong kabaha kabanta na kabanta jonga ba jong pi yolesi kabaningkong dei kane kadau habangi duai ngisngau bautrai syam la yosngau bat syam la jubab ya kijing duai jongi kabar ko hanmen ko para ngitip chai kapap kasang kilat kijungi kikanglat yang i ban yo pediang ya ke jeng e ke jong trai kata ngilap nakasam kaba henru kalain kaba khat pra kayatu shai yang abadipi lada nga it ya ka jing bomman hakadanot jonga utrai shaskor lada manga mapingi it ya ka jing bomman haka jing em jongi kajing em kajunga kajung pi ko hanmen ko para kadai na kabanta kajung bha kajing em kajunga kajung pi kadai na kabanta kajung khut om dai na kabanta kanu henrei manga pan ma pi pan ngi e ya kapop ngi e kajing lorni ngi e kajing sarong ngi e kajing auria chong kana ka perthei dai mata kadau utrai sngap ya kajing duai jongi badu trai unam jubab ya kajing duai jonga ba jong pi saja sin na
ka kitab jong prophet Isaiah kalanong kaba san pukandai kalan kaba ar ko ong kumne de ki kam bomman jong pi kiba pen klat ya pi nau blei de ki kam bomman jong pi kiba pen jengai ya pi nau blei de ki kam bomman jong pi kiba blei ujungai na pi kaba pi pisngau bau blei ujungai na pi lane jubab ya ki jing duai jong pi ki pap jong pi ken ki ka ya ki khmad jong u na pi hadu ba yos ngeu shu ya pi ki pap jong pi ken ki ba pan long yo trai ba snap shu ya ka e ka ba pi perta ya ka e ka ba pi pan ya ka e ka ba pi wat hakmat jong u ko han men ko para kine ki khot yang ngi ken ba mangi ngim dei ban ej ya ka ne ka perthei ka ba mangi ngim dei ban ej ya ke jing auria jong ka ne ka perthei ka ba mangi ngim dei ban ej ya ke ba ngis ngeu bah ayala de namar kine ki jing ngeu bah ke ba ngi yo ma da ki jing im ke ba mangi ngi ngop kam de ka ba trai umang na ka banta jonga bad jong pi ka balai ko han men ko para balai trai jubab bad ngi ngis ngeu ba trai jubab ya ki jing duai jungi ka de ka ne kum ba ong u jacob khot ha ka sithi jung u sham ka sithi jong jacob kalanong kaba sau kalan kaba ar uang kumne enda piduai pinom yo namar ba pidawa da ke jingtmu babakla habangi duai ngipan ya kaspa ka peu habangi duai ngipan ya kaksiar ka rupa habangi duai ngipan ya ka jingdon ka jingam ka junga ka jungpi kata kadai kebabakla hakmat jong utrai kum mengong yepi nado basdang ngiduai om dei banga dan kam yo trai hanre ngiduai namar ba ngi ij ya utrai dei mat kadau ngimla ban pan bakla hakmat jong utrai ngadon kam kawat ngadon kam kasuloi ban penjot ya kibru ban penjulor ya ka weipat ka snong ban penjulor ya ka weipat ka jaj benriu ladang ale yakmat jong trai ladang adem ngungun ladang ayam daki umat thang jong akmat jong u ngapan ya ka suloi ngapan da kawat ngapan da ka jingnang ka jingstat ban penjot ban penjulor ka wei utrai unom snap ya ka jing duai jong pi utrai unom ai ya ka jing duai jong abat jong pi pen banu ai yangi ka jing tim pen banu ai yangi ka jing tim Dain mata kedau ko han men ko para habangiwan banduai ngi dei bandan kata ka jingtmu ke babha na ke banta ke babha habapiwan banduai khmat jong trai duai na ke banta ki bro na ke banta ki to ke badon kam ya ke jing ke jing isnei bamanga nang la susu ban le ya ke babha na ke kitab na kejing tho pawar kalanong kebakan riu kalan kebaar sajisin ngiyoi baro kilentiu briu kilong kibakut hakajing pejungu henry utrai utau ya kemensim ngisngeu bangiwan hakmat jong utrai ngiwan banduai da kata kajing khot kajing soti kajing luloi ngiwan hakmat jong utrai ban sim mentah kamas kebakut man kasni ngisngeu da kajing rublei kibreu ki yoi yanga bangalong utau bro babha kibreu ki yoi pi bapilong urang ba balang bapilong skatri balang bapilong unong kit kam jong ka balang henry utrai uyoi ya ka e kebadan hakadonut hakamansim ke jungpi upeja kata ompeja ke jengar sab jonga ba jungpi habang iwan hakmat jong utrai umpe jaga jingar sab jong henry upe ya kadonot bakhoj jong aba jong pi habang ngiduai da ka jingkhoj mensim habang ngiduai da kata ka jingluloi jongi ko hanmen ko parau turai usngap ka ngi jing duai jong aba jong pi kane ka bangilap na ka kitab prophet power kalanong ka bakhat henry kalain ka baar ka bakhado ngas ngabanong balai turai umjuba be jing duai jongi kadai sachisin ngako aban sembiang na kasithi jong Jacob kalanong kebaning kong kalain kebahan reu kebaong kumni Henry pidei ban pan da kajinget ken ngidei ban pan ngidei ban duai hakmat jong utrai da kajinget klam artatin
Namar uba artatin ulong kum katnam kabasya pensat kenting bat sya kendat syakal ngi de ban dua ya khamat jong trai da ka jingej da ka jing syania jongi ni yo i ba kisanran kiwan hakmat hakiwan uang ujisu uang hakisanran jong ujisu uang hakisanran jong pila ban be yakum kene kiksud tang da ka jing duai bat ka jing sya jong Ngiyo iba kisanran kis nuto ya kata giong ba ko kenran ka jingej jongi ka long ka baret pan skem pan roy pan jeleu ya ka jingej ka jongi ngiru ko hanmen ko para ngitip ba ka jingej jongi ka long ka batalan ka long ka baduna ngidei ken ban dua ya khamat jong trai ko trai to pan roy to pan skem ya ka jingej jongi to pan roy to pan skem ya ka jingej jongi Gospel jong Markus kalanong katway kalain ka bar pusaw ngi yo i bat ngi puli bat ngi pusan bonsen ko hanmen ko para na kane ka daw ngong api haba pi duai pi dei ban kerpat tongej bat pin pediang bat ensai happy baro na kane ka daw ngong api haba pi duai bat pi kerpat tongej bat pin sayok Ngi teng haswa bangin duai haswa bangin wanak mat jong trai haswa bangin dem khosiu haswa bangin pendaj ya kiti ke jungi haswa bangin pli ya ka jabing jongi ya ka sentur ke jungi ngilong lupa bau trai ngap ke jing duai junga ngiladan lupa ka jing atatin habangi dan ka jing atatin komno ken ko hanmen ko para ngila ban pediang lene ban yo ya ke ke ba ngipan nau trai Dei mata kedau haba pi duai ngej kam bau trai un sa ai pi ya ke ba pi pan bat klempep un ai pi ya kata ke ba pi pan lane pi wat ka ba khadu ko hanmen ko para kawei ka mat pusan ka bangkwa bansim kadai ka jing map ka ba ujisu hikai ya kisan ran jung haka jing duai kok pa jungi kaba ngi duai man kasngi kaba ngi yo sneu naga gospel menta kasngi to map ya kirengkang jonga bat ngaru ngakloi ban map ya kirengkang jong kiwei ngalong na em ubakloi ban map ikiwei pilong na em kibakloi ban map yaw lok jong pi pilong na em bakloi ban map ya ki hanmen ki para jong pi Ngiyoi ka jeng hikai ujisu dalade marwei ublei unong penem unong suspa jengi hado ka kelimat jong ka jeng sya yap tadrong jengu halor ka ding pena duai ya ka jeng duai jong ka jeng map kopa to map yaki namar kimtip yaki ba kilale manga ban mapiru ko hanmen ko para kane kade ka jeng duai ka bangide ban duai ngakan mau man kasngi ya kene gejing duai ngate bagi breu ki kran ben ya ngate bagi breu kin pek siliang ya ngate bagi breu kin sutenad ya hanrei habang awan akhmat jong utrai ngasait keno ya kene ki kentin hoy kal kamlong ke basuk ya bade pi ban map ya kiwei hanrei ngide ban keno ya kene ki kentin kotrai ya rab yang keng ban le ya kene ki kentin ki ban keno ya kene kentin ki mela keno halor gading pena Badi Arab yang aken bangala ban le yakine ke jeng im junga. Bangala ban map ya baro ki breu ki bales new yanga. Kito ki breu bakran ben yanga. Kane kedai ke ba ngihap ban le ko han men ko para. Lada ngimap ya ki wei, lada ngimap ya ki wei klempe utrai umap ya pi. Utrai umap yangi, utrai umap yanga. Lada manga ngamla ban map ya kiwei, utrai unom map ya nga. Walada ngalej plaro, lada ngam kloi ban map ya kito kibreu, kibales neu, kibreu kibakran ben, kibreu kiba pechliang, utrai unom map yanga. Utrai unom map yanga. Kane kadai ke basisha lada pikwa ban yo jingmam nautrai ngidei nengkong ban map yakiwei uci su lahikai ngiyoi ukpa bakoi jungi
Pope John Paul ule ya kata ngiyoi ka Sister Rani Maria kabana ka seng FCC ka le ya kata ka map ya to breu bodong ya ka ubadong ya ka dakatari hadu lai po arsen ka map ya ngiyoi Stefan Bakoj Hasmir ka jengyap, haswa bon yap, haswa bon tukut mensim, uduwai kumbau Jisu uduwai, nakabanta gitu kibales new you, nakabanta gitu kibalan temau you. Kohan men ko para kane kadai ke bamanga ma pingi dei banle, kane ke bau trai ukot yang iban le menta kesngi. Sachi sin ngong yepi kohan men ko para token habang iwan akmat jong trai banduai ngiwan banduai om dei banga don kam yau Henry namar banga ijau namar banga iju ban ngiwan banduai ken dakata ka jingkoj mensim ngiwan banduai ken dakata ka jingai da jing syania jongi ban ngi duai ken mentakas ngirukum ju kenang bamanga mapi ngilaban map ya kita gibales new yangi kenang bamanga mapi nginyo kajing map now try ngiduai nak benta kene kijing ha kene kesngi ngin kabrib ya lagi jong gikmat kohan men ko para ha kene kapor ai bo try unai bor yang abade pi un kersan yang abade pi namar ngilong gibreu kibakerpang gijungu namar ngilong gikunting gijungu namar ngilong gibreu kibamau lajet kerpang ban yo lane ban simbenta hakahima gejungu ban simbenta hakahima gejungu lane ban yo ya kata kebha ka benta kamang hakahima gejungu ngidai ban le ya ke ke bau hikai yangi en yuro yau Jesus Christ ngin yang ngin pla yala ka jong ka jengej ngin siam ka number lai spa andrupo number lai spa andrupo
Kohan men ko para ha kene kesngi kebangi pusan sepang ka jing duai om dei bangadan kam yo trai an rei bangai e yo trai to kenya ha kan klemat ngi kerpat yo trai u blei u pa jungi banwan hiar ha pedeng jungi ban sngap ya kene ke jing kerpat kiba ngibu ha khmat jung u Na kabanta ukpa bukho jungi, ki bishop, ki lenda, ki brother, ki sister, bat ki katikis, bakin nangla ban treasure hem, ha kabalang, bakin dubroy ha kajing imensim, bal bakin nangla ban penprieng ya ka gospel ha ka perthai baro kawai. Ngikir pa dia me ko try. Ngikir pa dia me ko try. Na kabenta kani kaparis jungi nadu I father Nicholas Mayong, father Jobi bat I brother. Ai ba ublei undang the kijingkerku halor jongki. Bakin nangla ban yalam yaki para banget hakani kaparis jungi da ka jingshirhem. Ngidwai ro na kabenta ki balang snong jung kaparis jungi ba ailing ba ka jingkerku ublei ginang yatri shirhem lang bat ki bahalor. Ha ka ban imsngi ha ka jingduai bat pule ya ka ktien ublei ngi kerpat ya me ko try ngi duai ro na kabanta ki bapang wishitom ki badon ha ki hospital ba pher kumjuro ki badon haying hasem ba ublei try kan rat un kta no yaki bakin yo no kajingko jingkia bapura ngi kerpat yambe kutrai Ngi duai ha ublei ba ublei un pha yam sembukut ban hier halor jungi iwei pa iwei bangin la ban yo singaw ya kata kajingkot jing pasio bain long ki bachelor ban yalap ya kaktien jong blei ha kajing im jungi ba man la kasngi ngi kerpat yambe kutrai Ngi kerpat yambe kutrai Ni duairu na gabenta paro ki mei ki pa e jongi ki temen ki kru pamenta kadai kasi kaburam jongki pa ailang ba da kajinga sait lem jong kamaria thesuti hau khun jongka uji sukris pakin don barbor hakamet kabakoj bakhya pat kham tam e hakamansim ngi kerpat yame kutrai ngi kerpat yame kutrai ngi duairu na gabenta ki longying longsem balajot lapra Om tang kajing long do ndrei kajing jot jing pra kamen sim ru kumju ai baling ba kajing aside kamaria tasty kakmi bneng jongi kindon ha kajing yasu ngi kerpa de me ko try nakabenta I resource person I father Rafael Mayong palawan ban ai retreat yang ngi samla balang ba jong I ilayo sibun ba kajing hikai pen pej ela kajing im ublei un ai I kajing ko jing khia pat kajing champang pat pen priang yu jisu sekiwei pan I kerpat yami ko try Nagabenta ki sister balai Arab yangi ki samla ban penbiang ya keduan pat kumjuro nagabenta I advisor jungi I baju senran yangi nakapor sakapor panyatli hakajing yatrai pa indon kamsim panyai sirhem susu pande ya kakam jong blai ngi kerpat yame ko try Nagabenta jungi ki para samla ki bachim benta hakani ki retreat pa ai baling ba ki jing prasad jong minsim bakhuj kinla ban kan mau ya ki ba I father Rafael Mayong ilap benshat hangi halor kaktin ka jong ublei ai bakin longro ka jing mentoy hangi ya ka jing long minsim jungi pat bangin la ru ban pen priang haki para samla jungi ki bom sham la don ringkat bat ngi hakini kilais ngi retreat jungi ngi kerpat yami kutrai Ginang yai duai na kebenta keman simbala klad no jong I Maria Tranyang bat Simon Tranyang na kebenta
i kemensim jong i Proter Karbani, Monica Solang Piao, Melki Solang Piao, but Sylvester Solang Piao. Ai botrai on ai ki kajing thaj bom jukot. Berkum juro na kabanta kajing jathaj jong kemensim jong i Rafael Lingdo. Na kabanta kajing kasem jong i Josephine Lingdo, but Dominic Lingkoi, but kikon kikti jengki, bakin ya kajing ai kajing kerku jong blay. Inayay duway na kabanta kajing kasem jong i Wan Job Lang Karmau, bat Luginia Lingdo bat kikon kikti. Giduway na kabanta kaying kasem jong u Prostar Nongput bat Nisha Karbani bat barok kikon kikti. Bat nginang yay duway rukumju na kabanta kaying kasem jong i Babu Edward Marngar bat Viola Maria Piao ay botray nong kurku kurdo ya kaying kasem jong kibaro. Na kabanta kane ngikerpat ya me kotray. Koblay ko pa, koblay ko kon, koblay ko mansim. Kinay giday, kijing duway, kibang ipan pawa kamad jume, lengba kajing ij, lengba kajing syanya, balangba kajing ij, kajing hakabor kajing me, namar maday unong bu unong tao, unong pendap unong panbiang, unong ri unong sumar. Metip yake ay kiba dan hakadanut kajingi, hakamansim kajingi, hakajing mut kajing perkat kajingi. Henry hakane kasngi kabangi pusan sepang kajing duway ngi dem ngungon kanya khmat jong me kotrai da kajing sngurit ban ut banam hakmat jong me ba men penurlong ya kine kiba ngi la duway kiba ngi lot la nam hakmat jong me ngi pani kane daw kres utrai jongi amen. Insim na kanaba lais pa prapul ar. Lais pa prapul ar.
Terduai ko para bagai jeng kenya junga bat jeng pi kan long ma pediang hona kemadu bleu pa badan bor baro. Na kebanta ke jeng ro bat borom bat kerteng ke jeng u. Ka jeng mentoy ngi bat balang bako jeng u baro ka wei. To pediang ko trai ngi kerpat ya ke jeng terwa ki bangi wanra na ke jeng ai pahu jong me. Baleng ba ke jeng trai bor ba jong ka jeng ai jong me. Kini kijing maya bakentang tam kin penkuj yangi hakur kom kabangi menta bakin yalam sya kijing kemen kibane jinom dau kris utrai jongi amen. Utrai don rengkat bat pi to kentiu yalaki danot Tonginang utrai ublay jungi. Dasya ka long basang hok bad ka badai ka daiti jungi bad ka jing penim yangi. Haman la kapor bad ka jaka banay ngu yame. Ko kan rat ko kpa bakut ko blay badan bor bad bom jukut leng ba utrai jungi u Jesus Christ. Namar ka da ka jing kaya u. Wala pentamay ya ka jing long breu barim. Bad da ka jing sha shitom jung u. Ula pendam no ya ki pop jongi daga jeng mi pa jeng u na ki bayap ula pli ka lenti sha ka jeng em bom chukut bada ka bakiu shame kokpa ula pli wang ya ki kerdop ka beneng bad namar kata rengkat bad ka kenhon jong ki angel bad ki rukut ngirwai ka jeng rwai ya ro ya me bad ngi pen bena klem sange Try of Blakey Bud, try of Blakey Bud, try of Blakey Bud. Menggap saka kendel da kaburam jong me. Rayo sana, sadrong rayo sana, like them good. Rayo sana you bless to know. Rayo sana you bless strong. Rayo sana you bless clem good. Rayo sana you bless to know. Kakatengu try, kakatengu try. Kakatengu try Kapneng daf saka kendel da kaburam chong me Rayo sana you blay strong Rayo sana you blay clem good Rayo sana you blay chunong Rayo sana you blay strong Rayo sana you blay clem good Rayo sana you blay chunong Da shisha melong bakot kotrai bat kadai hok babaro ki ba melathau kinya ro yame namar lengbau kun jungme utrai jungi Jesus Christ dakabor bat gajing trei jongomen sim bakot me ai jing em ban me pen khoj pen kentang ya ki e baro bat mem ju sange ban lum halade ya lau pat knang ba nadu bami hadu basep kasngi entrwa ya kaknya ka kriam bakot sha ka kerteng jongme namar kata kotrai ngikerpat rid yame badau jo mensim mens ngobha ban pen khoj ya kine kitchen ai kibangi wanra da kba pen kentang yaki bakin kalong kamet bat kasnam jong trai jungi u Jesus Christ ubala hukum yangi ban pen menta ya kine kijing maya namar mauhi hakamet
balai ti no yo ula shim yo kpu bad kabai ngu yame ula duai kerku ula kedia yo badul ai hala kisenran u ong to shem batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabanta jongpi. Hakaju kurkam enda ulalayabam ulashim yakukuri bad kebaingu yame ula duai kerku bad ulai hala kisenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang batmai bad bom chukut ya kebaen penmi na kebanta jongpi bad na kebanta kibabun na kebanta kajingmap ikipop tole yakane ban kenmau yanga. Kajing maya jong kajing ngej. Namar kata kotrai kat baki ngipen menta ya kejeng syashitam bapan laj jong ukun jong me ya kejeng mipat badan burom jong u bad ya kejeng kiu jong u syabeneng badru kat bangi ap kmelenti ya kejeng wan biang jong u ngi terwas ngengu hame ya kane kejeng kenya kebekhoj bad kabaim ngi kerpad ya me topej ya kejeng terwa kenya jong kabalang jong me bato kubur ya ujing kenya uba da kejeng yap jong u melamon ban penyesuk yangi bad mehi to ai bamangi kiba en psa da kamet bad kasnam jong ukun jong me bad ya kiba en pendap dau mensim bakhoj jong u ngin kralong kawai kamet kawai kemensim how kris to un penjana yangi ban long kajing terwa bom jukut hame khnang ba ngin yo ya kanong pateng lembat kibalajit jong me kerpang rengkat bad kamaria thesoti bakhoj kakmi jong ublai rengkat badu jusa bakhoj ukurim jongka lembat ki apostol bakhoj bad ki martir bakrau buram bad u Francis de Sales bakhoj rengkat bad kerkhoj baro ha ki bangi shania banyo jingyarap na gajingya sai lem baklem kod jongki hakmat jongme ngi kerpat ko try to ai baune ujing kenya jing panyasuk jongi un penroy ya kasuk kasan bad kajing pen ya keprathai baro kawai tos ngeu bha ban pan skem ya kajing ngej bad kajing ij ya kabalang pilgrim hang ne hasla prathai rengkat badu syakri jongme ulio ukpa bakho jongi ulbat ubishop jongi kaken hun ki bishop kiling do baro badu paj baro yaw ba mela penlong u jong me tos ngeu tos ngap ya kejing duai jong kaying kasem kaba mela khot ban yalum lang hakmat jong me kok pa beits bun ha kejing isne jong me to lum lang halade ya ki khon jong me baro kiba la sapriang hasatla kaperthei ya ki hanmen ki para jongi shenrang bat kentei ki balak ladno badia baro kito ki balapen sngub hayeme haswa bakin kladno na kane kaching to pdiang yaki da kaching shaka hima jongme hangta ngi kermen bandon badia hunlang da kaborom jongme da ukres utra jungi uba methese
ha ka prathei ya ki jing bha ba ro da u lambat u bad ha u kan long ame ble pa badan bor ha ka jing long ka wei jong men sem ba ku ba ro ka bram ka jing ro chu nom la chu nom amen Kohan men ko para ha kane klimat kaba ngin sa duwai ke jing duwai kaba kures ulah hikai ngi banduai bat kaba mu ulah hukum ngi banduai kerpang e manta kesngi ngilaya sngew ha ke jing pule na ke gospel kaba ngilapusan spang kane ke jing duwai kaba kures ulah hikai tengi duwai kerpang ken na ke banta ke jing mubaro ki banglabu haswa bangis dang ye kamas bekoj barkum juru ha kamas bekoj berkerpang ngi duai na banta kine ki khun samla jungi bad kine kilong kpa kilong kmi kibalasan kibalarang ba hapo kabalang snong jungi berkum juru habaro kapares ka jungi ngi duai na banta ke jing koj ke jing khia bar ke jing baha ke jing miat jongki bar ka yeng ka sem jongki kok pa jungi ba habneng kalong ka bakhoj kerteng jongme kanwan kahima jongme kalong kamon jongme ha ka kandau kumba habneng Toa yangi menta ke jengbam jungi, kebahala ke sengi, batamap yangi kerengkang jungi, kumbang ngeruk imapi ke belas new yangi, badwat yalam yangi sya ke jeng penshoy, henry depan la yangi na ke bas new. To pen la yangi ngi kerpat ko try, na ke jeng snew baro, ha ke jeng sebun jong me, toa jeng suk jeng sanya ke sengi jungi, kenang ba, da ke jeng rap ke jeng isnei jume, ngin lai barabor na ke pop, bangin yo jing da na ke jing jenjar baro kat ba ngi dangap kmelenti ya ke jing kerman bakoj bad ke jing wan pa jong nong panem jungi u Jesu Christ ko tra Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai phi ka jing suk jonga ngai phi wat pe ya ki pop jongi henry ya ke jing jong ka balang jong me Barha ke jing sebun jong me, to ai ha kaya ke jing suk bat ke jing atali ka wei, kat kum ka mon jong me, mame ubi mat basan shar, junom la junom, amen. Ka jing suk utrai ka dan barabor, rengkat bat pi, to ngini terwa ya kedak ke jing suk, iwei ha iwei pat. Ke jing suk bat pi. Rajas Kristus apa kecil pengen kena berkesenam kecilnya, kan mon raga kecil besar kecil penram lenga, relang ba kecil isne cuma, to ai bagan long lenga kecil ada, nak teman sem, anyo kecil kau kecil klan. Hakmi ukun lang berad jong oblay, hakmi bakid no yaki pop jong kapertay. Suk yangi bala syakot, syakane ke jong kawai jong ukun lang berad. Ko kan rad ngam syong hak mamanrung apo kayeng ke jonga, an rei syong tang naktin kaman sem jonga kan sakya hi.
kamet bat kasnam Kris kan ri bat kan yalam yangi sha ka jing em bom jukut. Amen. Ginsiam kanamba arspa arpohnyo. Arspa arpohnyo.
jing it me ai na mar jonga bat ngam la ko trai klam da terwa la ka jing im ngau wat la ngadu kerdo hadu kasih kado namar jong mi kat ba kiwei kidang pteng yau jisu mga permapi tong ina syong jar jar ban aingo yu jisu lawan rung hangi hagi no jungi ku jisu bi Melawan hagajing sengarit ke jong mi hagajing jong mi wat lada meri yaladi hagadur ukpu pat hagawain hnrei mem da pep bandon lang bat ngi hagajing long blei jong mi nadu kamet nadu kamen sim nadu kajing mu jing perkat jongi ni aingu yami nagbanta kijing ai ki pakordo jong mi pamamai hi madei uta pakordo nagbanta jongi milarung hakidnu jongi om ba mangi ngilong kita bapiang ki bajanai nrei merung hangi namar pami yangi namar kijing jong mi kanam don kendon wat adang ngilong kinong pop Pelabun sin ngilayat sakemana mi nrei mempet akajing janai mempet akajing biang jungi mepet yangi da kapami pamisumar yangi hakni aklip mat kapajar jar achong thai hami dakit nu jonga nga IT hami yakajing kemen yakajing kuslai ya baro kijing jonga yakajing mong jonga Dagajing kermen pemansa hakidenu jungi. Supun kot ya kibriu bapang. Topin jai ya kibriu. Ipadong don kajing kelumar jengmut. Ai pakani kajing tiang jungi ya kamet bakasnam jongmi. Kanyarap yangi pangilong kibriu kibaya kibaya imam. Kibaslur panyalap ikerteng jongmi. Halenter ko jeng jongi. Kat bangi dang pusan ya shimlang ka number jeng ruai ka ba arspa arpuway. Sim jong Christ,
dak man sim jong gajing e joblay gajing ngej bergen sesenia ya gabor gajing badak away kasur jong gajing kermen how try blay jongi kohan men ko parang iduway kana gajing jing duway jing lekmen jubilee jong snam arajar arpusan kok pau bahab neng to ai bagajing ngej kabamalai hangi how kon jong me u Jesus Christ uhan men jongi bat katleding jong gajing e ya kabalak kelang hagdano jongi daw men sim bakoj kan kersubiang hapo jongi ya gajing kermen bala kerku na gebanta gajing wan kahima jongme to ai bagajing e jongme kan pen keladur yangi syakinong bet bom ju thaj jong sembai jong gospel to ai bagito ke sembai kit pen keladur na syapo kalong breu kaman breu bat kapertei kamariang barok away ha gajing kme lenti batikana jong kabeneng batmai bat kapertei batmai haba andala jab thiau daki bor jong gajing sneu kabrom jong me kan tanshan junom to ai bagajing e jong gajing lekmen kan kersiu biang hapo jongi ki pilgrim jong gajing kermen ya gajing angnut na kabenta kaspa jong kabeneng to ai bagata kaju gajing e kan penpriang e gajing kemen bat gajing suk jong nong suspa jongi hasatla kapertei hameu blai jongi balakarku junom kan long keberam bergejing yaro junom la junom amen kok pa jongi bahabneng kalong kebekoj akerteng jongme kanwan kahima jongme kalong kemon kumbah beneng ta yangi menta ke jungbam jongi kebahala kesngi batama yangi kerengkang jongi kumbang rogi mapi ke beles new yangi badwat yalam yangi saka jing penshoy henry de penla yangi na ke basneu kublai komaria kabadab de kecungai utrai dan matpa bala kerku ye pa na pedeng ke kentei bala kerku yo so ka po chong pau jisu komaria bakuj yok mi jong blai teduai na kebenta jingi kenong pop menta pada kepor kecungap kecungi amen kaburam hau kpa pada kun pada mensem bakuj kumba kelalong keba menengkong kumju menta pada barabo junom la junom amen dongin yaduai ngi layabam yasip kotrai ya kane ka sakramen jingblai kajing penmenta bane sa jong kajing sha shitom jong ukun jong me to ai ngi kerpat ba kane kajin ai ya ka ba ma uhi ul ai hingi da kajing ich ba an la shampang kan penmentoi sha kajing pen em jongi dau kres utrai jongi amen ngu ka kli penyang kajing kerku bekerpang jong trai ha kene kesngi bangi le buram ya kime ej kipa ej kime kipa jungi kibalasan kibalarang bang utrai udan rengkat bat pi to blei badan bor baro un penjengai na pi na gijing ma baro bat un tes bun hapi ya gijing e jong gijing kerku jong u amen to blei penlong ya kedanut jong pi ki basha skor ya kasur jong u bat en pendap ya ki da ka jinkmen bom jukut amen ai ba en shem ya pi ki bayaj hagalenti ka hukum ublai ki bashem phang ka babaha bat ka badai bat en penlong ya pi ki nong yo banta bat ki paj beneng amen bat ka jingkurku jong ublai badan bor baro ukpa badukun badaman sem bakoj kan hiare pi bat kan ne bat pi junom amen tolik suk ij basakriya trai da gajeng im babha jong pi